Namar ka jingkiu state jong khnyang jingpang COVID khat khandai hasau dong jong ka district hi borok ka wei Nagaliang ka deputy commissioner Ribhoi district ka kong RM kurba menta ka sngi ka lapan bana pa iba banadu ka shitarik ume hadu ka shipho tarik ume ar hajar arpuwei on penlong ka jingpakhang ha ka district hi borok ka wei khnang banla ban penduna ye ka jing sapreng jong ka khlam COVID khat khandai on sha ban ple tangi ki pharmacy bad igi jaka ai jing sumar kumta na kaliang ka deputy commissioner kalakarpat ya baro ki paiba nongsong snong jong ka dong Ribhoi district ban ai ka jing trelang daga babu renti igi kendon bat ki ain balabu khnang banla ban te lakam bat ban rat dingkhong ka jing sapriang jong khnyang COVID khat khandai daga jing so kya ka mensem bat ka jing hadin ka jing perkhat ka bayak pek ya ka jing kiu kansan jong kin jing dan ki positive case ka district jongi ngila sno de ban khang no shipor kumbalong nang ki bagi district na do shitarik hado shipo tarik jong uni benai banwan ba baro shikwe ga district kandan ka lockdown ting kan ni kerpat ki pai ba bakin ya ai lang ketik man ka diang bat ni bakin ya trelang nang ngila ban pen dekut ya kan ni kecin jong ni virus ubalapur ha kan ni ka district ka jongi ni kermen ba baro ki shnam ki ta kin ya trelang bat ni bat bakin pek bakan numdan kan ho kan ka movement chi post ni kermen bangilala ban te la kam ya kan ni ka jingpang ngin persyang mo de lada ka kidang ki state ya kan ni ngila ban extend sho bat de ya ka ba mentahi ka kenti ngin sim sho chi post ni kumbale lang sho bai nang bakan dan ka uniformity publish